benta kala singi ublay ka Santa Rick Naila kinongelam ka New Trip Youth Council West Khasi Hills kilale banyakan dua yoba Garrett Ellis and Dites Deputy Commissioner banyakan halor ka jingyo runglai lu jong ki barjala but what ki banna bari kumna Bangladesh ha kate ke jingnet ya kan dua kinongelam ka seng kila IT ru da jingtho kabla kadau ki South li ki mat ki bakong san ki bayadei bat ka jingyo rung ki barjala haringkat ki jingkerpat man penklani ki jaka talasi habaro ki benda kaput ki badai ki jakarung jakami jong ki barjala ka New Tribe Youth Council West Khasi Hills District kita kasih di lawan itu yung Deputy Commissioner ng West Khasi Hills District aga jingwan ni kung jungi na kaseng kalong bang yuan bu ye kani ka jingtho mat nakaliang jungi ka seng di labu sautli ki pon ha ke bede ba ka jingwan ye kedu ba jungi ba DC pon ka baning kong kalong ban nakaliang jong kaseng ni sokya ba ha ka bede ba ki jingmi leng ba jong ki social media ya ka jing yo lat jong ki breu ki banabari hamtam na Bangladesh dan yo rong ko jela jini de jadi ke jing yo lat jong ki mbai tang na jela jini handai na sabar jong ka jela jini de nakaliang jungi ka New Tribe Youth Council West Khasi Hills District entah ka singi ni lawan bu jingtho hakmat jeng DC jeng West Khasi Hills District ban kerpat hakmat jeng u bat ha kani ke jingwan ke jungi bu sautli ki pon hakmat jeng DC kabeningkong kalong ba nakaliang jungi kum kaseng ni sokya hakabede ban yo i lembah jeng ki social media ya ke jing yo lat jeng ki breu ki banabari kamtam nari Bangladesh ya kaban yo bandrung hapo jong ka jela tengpa ki bobun ki benta jong ka jela jongi ba umdei tang na kata badna ki we pat ki jela ti kani ka jing yo lat jong ki breu ki banabar kawan ra ka jing ma ru wat ye ka dong ka than ka jongi te na kaliang jongi kum ka seng ni ka pa di UDC ba ha ka bedi ba kani ru di ban sim khya ba ban pek benia banom ailat ye ki di ki breu ki banabar ba kin yo rong hapo jo ka jela jongi bat nata kabaar kalong ba nakaliang jong kajala mekhlea kampat donia ka ILP kumbalong ki way ki state hapo north east ya kaba kila pentri kam ya ka ILP tekani ki jingbom donia ki an ki baskem ka penlong ya ki breu ki banabar ban suk ban wan hapo kajala jongi lani hapo kadong kathan jongi ha kadur jong kinong wan jong kai lani ha ki bawan kum kinong tre nong bela bat ngilap ru nakaliang jong kaseng ba ka jingdon jong ka lebor lani ka anjo ka lebor ha ka ban pek ya ki breu ki bawan nabar ka tolot palat namar ki breu hang ni nasabar kila ban rung kat momon sejala jongi wat la kim kila yo ban tre ru kim don ya ka lebor nda ka lebor department ka lap ya ka taru kinom la ban pin sitom kata ka dei ka ba ngiu i ka jing tolot ban ataru komot ba nakaliang jongi kum kaseng ni sokyaru namar ba kini ki breu ki banabar lada ki don tangka ipik bat ka adhar kila baniyo ya ka labor license leng ba ka labor department te nakaliang jungi kaseng ni sokyaru ba kadi ki jing yo lat palat jong ki breu ka nabar kawan ra ki jing e ki dong song stong ha ka kamai ka ji lane ha ka trei ka ta ki yo ban rung no da ki we pat ki jej ban reu ki badai na sabar batru ha ka ju ko por nakaliang jong hi kum kaseng ni sokya e ka ba khmat e ka dei kalong ba nakaliang jong ka labor department kamla ban pensisha ya uni ubreu bawana sabar la udon em ya ka kamsniu lani kum kata ka ba ki ong ka police verification certificate ka ba utu ubreu lada wan sajala jong hi udei ban peni la udei ni em ubreu balong kumdo yo ubreu ba don ya ka kamsniu kani kanwan ra ka jing e ye kinong song jong ka dong ka thain ka jongi bat ka balai nakliang jongi ka seng ni da kerpat e ki board jong ka district ba kini ki police infiltration cheget ki badon hapo jong ka West Khasi Hills District ki dei ban long ki baklan ha ka check lani ka talasi ya ka rung ya kami jong ki breu ki banabar umdei tang katan re ki dei ban check ru ye ki kot kisla ba ki breu ki bawan na sabar ki long kumdo
kenang ban lai na ke jing sniu bat ke kam sniu hapo jong ka jala jongi lani ha ka dong ka than jongi ka basau na kliang jongi kum ka seng ngiyo i ba kham tam ha ka than lang pi kadai ka wi na ki jaka ka ba ki bru ki banabar ki yo ban rum ka bomon ha ka than lang pi tena kaliang jongi ngi dawa na udisi balap no kumno ude gan bu sakawai ka police infiltration check gate athan yang pi ka jingkwa jongi kum ka seng ka long ba ka ba kham kong san e ban bu ya ka de ka check gate ka de ban long bek ha ka sinong khampo duli namar ka ni ka sinong khampo duli ka de ka badan ha khaput bar ka asam dilada la ban bu hang ni kan yarap ya ka jing check lani ka jing talasi ya ki bawan na shaba kata ka de ka jingkwa jongi ka seng bat ngi kermen ba nak liang jong udisi un chim khya bat un yarap bat un chim khya yak e ka bangi kum ka seng ni dawa hak de ka po leng ba jong ki de ki sautli ki man bat khadu nak liang ka seng ladan nak liang jong ki bo jong ka district kimla ban le e nyimman si ban mi shakmat ban yada ye ki dong shong jong ka dong ka than jong kata ka de ka bangi ni pen pau menta akmat jong ki dong shong hi bro ko we lada ki bor jong ka district kimla ban sim khia kebut ngi ka seng ngi man si ban ya dai ki dong shong ta ka de ki jing kula jong ka seng ha ki